Ka H&M South Kasil Sora ha ka khanyotarik unailar arhajar arpuar ha ka jingilam u president uba shan nongrum ka let ban jurib ya ka surok na maujrong sa Sora kabala sa ateng bada ka jinga trailang bad USDO road Sora la pentikna ha kinikis kendiat sngi ba on sasdang traino ka seng kala kentu na USDO baya ka surok bala dep siang kam sharum Sora kabala dep jotno badai ban siang biang Kasengru kala ai da kakerwo ka bashay show contractor baka nie ka jingtre kam day tang ka jingmentoy ya u henry kaseng ka kermen baka nie ka surok kan ai jingmentoy ru ya kinong late nong wan. Kalian ka H&M South Kasil Sora i ai hublay ningkong ya ki MLA jongka Sora bat sela constituency ki bala para ya gani ka systematic program ka badika scheme nang benta ka surok na Sora silinter hadu mau jerong bat habage de bakani halor ka jing ut jing nam ki pai ba ngilawan ban jurep bat ngilap bakadon ka jing buteng dan ka jing penslam ban tre ya gani ka surok rai ha ka jingwan bat ka jing train kan bat ISDU badipe ya gani ka Sora division road ni sngotanat sibun ba i la ai ka assurance ba taha kini ki khendiat si indirect no ya kini ki kontraktor ki bade ban tray ba ki de ban tray no marsna ailat ka beneng bat ka surok saisien kum ka kerwo na ka seng ni kwa ba ka de scheme ka ba khat ar krur tam kan de ka jingmen toy om tai kontraktor de ka jingmen toy ya ki pai ba nong lek nyawan kham tam ki nong nadu ki nong tray sarkar ki nong khai ki nong lek yo bat kum ta ter bat sagoi ka khubor kalong ba hakok niui ya kanika surok kabala dat siang dang ha kini ki chendiat banai han ni ha dong school kabade ka lower Sora kaladon no ka jingjulor ha tu ka surok kena kalian jungi layo bani keren di SDU bat ni snotonat bat ida ai ka kit bok kerang hiru ya iba ilong iba koloi bani trelang nomor ba i la ai ka assurance baya ka tu ka surok kontraktor ki bade ban tray ka tu ki ban tray biang sai sien khanang ba kalek kawan ki pai ba kan long ka baya dai